Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilonggi khubor bam tagasni. The National Commission for Women NCW kalalit jurim ya ka Shillong Civil Hospital hagasni thoding banshim jingken ya ka jinglong jingman jong ka kot ka kya jong ka wei kanong shale be ijat haying hasem. Ki pulit ka West Jainti Hills hagasni thoding kila kem ya wei udahun dekhar na ka shinong latir ke kabadon East Jainti Hills halor ka jingkno ba ulathang ya ka lok jong u ha ka ying sa jong u ha ka shinong ni riang ka bahab hapo that la sken blong. Utay urang ba udang sya sumar ha Shillong Civil Hospital. Ka dekhot ka NCW ka kong Delhi na kong dup raimau kala penpau ya ka jing sngokhya halor ka jingkiu ki kam thombor haying hasem hamighalaya. Karkum ka jing ong jongka ka juyo khandai lani shiphautli ki jing ujor halor ka jing sha le ben haying hasem man kasngi. Kalau ong shushu baka commission klashim kya bha ya ka ne ka mukot duma bat on sedang ya ka kam. Kajingwan jonga ban peit ye ini I longkemi hangne kalong bangadan haslo ngawan na benta ka wei ka program te andang latip bakani ka jingjia ka don hangne nakaliang jonga NCW ho ingila sim so moto ya ka nika case but ngin saya keren but I DGP ru halor ka nika case te kumbalong menta namar I chairperson jonga state commission ila wan jongo I imenen ti ong menta kasngi I kham I biang kajaro ila bam ngala kali mentan te kajaro ila khambam tangba kajing kadang ayuhi kadang jurhi kajing injong I ngam padio ban kali na I doktor ngam padio ban interact with doktor Dama kali case kering bala shibana ini na. ho oi Dia nomor ba sin manukang na ada bet I hani. Dian awan kuring ni discharge sei ni. Ini balai pat ki bor pania istal hani. Islam register ni kum ka medical legal case mar kadi bata ka ba dan kata cing thang. Ai ka daw ba pula mo sei istal bila kali ni ni. ngam padio ban ye keren bet ki doktor salor kane namar itu I doktor I batri dia iru ngam padio ban ye keren ko ba playo I ngarung direct bet I survivor ngasu ye keren bet I te kata barok khoi ngan saya keren ngan sa klibnia halor kata balai kimle ya kita ki badon kam kat kum ke procedure Ini adalah crime against women. Jawab ni khatam. Domestic violence kajur ba. But kai kai ka senjam kemudian kalian commission. So women commission kan le. Jadi dengan kita. sina kaliang jangka commission kumbajulong hi borobor ngingit ba kadiban sedang napo kadiban sedang nanganapi naki longkemi kidiban wan shakmat kidiban yathu ya ka bagi shem namar ngidon ya kita ki platform ki babiang ki longkemi jongi ki laban wan yathu ya ka bagi shem janjar bat ngi kloi ru ban yarab ya ka bagi don kam malor kani bat sakawi ru ngako aban ong ne ba lengba kini ki addiction jongi kakiya ne ki wei pat ki jingli pen buai ngasngau bangi don kam ye kata ka counseling center na mentaki long kepa jongi ro ngidon kam ban le ikane bat kum ka imlang sa lang ka jongi ngila don kam ban ye trai lang khnang bakum no nginla ban yada yakum kini ki jaj jingjia ki basmosi ki banang kenrei na ka wei ka por kadi kata ka ega ba wanra ya ka jing sngu haga ju ka por ka jing sngu remru bakum ngi ki ba ka parthai barok ka wei ka pej ba kilong kemi kilong hakli do kilong kemi kilong ki bala empowered hadu kata henrei ngimla pa deban ong ka ega badan ha ka jing mut jang wei pa wei briu ngimla pa deban batai ba ka ega ba uni ubri ula ban le namar kata ka dei ka jing long briu ka jongi tang kawai ka bangila banle kolong da kumno bangin hikai kumno bangin persyang ban yada tang katahi Kali ni kan kita selesai lagi bahaya masa kuno wale ibu beriwa. Kena dokter ibu thang. Sepio kan lagi bahaya juga. ngala iyo bani keren dan ikemi jong ihi te ki police kil akemi idan menta judicial custody te nakaliang jong ka commission ngin persyang bait ba
lakum nuru ngin nam ai jamin in persang menyekren ban bat shwai u hadu ban longkat kum kapor kan kat kum ka procedure jangka court lane jangki police namar uni ubriu la de u habitual offender omdi hitang menta sansnem men shwaru ula de shoy khon but man la kapor u attack i dakinar daki kat ki penon gitiar haying hasab tang ba i pade im not ban wan sakmat ban complain ni kani namar kata kadi kajing bom tipe bat kajing artatin bar kawairu kadon kata kajing leran ledangan lej ai mudui persya ayo lok janga ka imlak sa lang jongi ka lang kumno tikata kadi kawai ka bang ngingim la ban batai mo ye kajing shem jang iwei pa iwei ibriu balai imwan sakmat ru ngimla ban penbore i namar kajing lap kajing shem kajung i tang ma i hi basung thu ngim la ban penbor la ngim la ban ong ba phiri ban le bikum ta phiri ban le bikum ta namar ki long kemi hi barobar shani lani shathain du thoru kalong bi yeki ba mentangan ai complain new brew haka bakhadu nga habi ban song lang batu kata kadi ka jing ka ba ni shem ba kilong kemi jong iki salia ban wan sakman ara ka juga por hoat namar kumbang ngala ong bangi nakaliang jong NCW ngala sim somoto but immediately ngani kren but ESP ro halor kane kung kumbang itip ba i kontang mo ilong kami kata ma mo ba di kun jong i hoat ikun jong i ngala kali mentan namar hakapor ba u thangi iba ikun lung jong i benang system de turu hana kani la ingrot tang mamenta pade ila kambyang idon sesno ipej ipara jong ini victim ipej ipara jong i don juga bisa victim kidan hajawai menka don yang no biarap saya victim nakaliang jong ka state commission kila ada biarap but min sapej kat kum ki kendon kat kum ki an but nakaliang jong ka sarkar kan la ne em baniarap ya kan ya bat nga hakajing sngo jonga ngidon ya kataka compensation ngidon ya kataka scheme ke baniarap ya ki beri ki bas sha ingding lane bat ki acid attack ru ngidon ta ya ki kijing yarap pisai ini kau bisa thang mấy cái thang dekat ding ke petrol dekat ai Tadi mula ban ong nomor bapa burn pada ka akam jiliu. Ini sesa severe burn. Ban ong ke petrol ai thì mula ban komen. phi đơn ai về ai thu thầy thang dekat ai dulu loh kat kum kijing ya keren jonga bat kimi mene di ong ba dakato ka umpanya ke ba usdi dok ha nen kong uthe shwa dakato hamet jungi hadina ta usa the adaka syarak pat nang to ka sa ing bhaga kabanin kong tadi kata ka umpanyang hana Kalau itu orang kecil kami ini ada yang korban dan mereka cuma bukti pun ada yang buat perlu ini terkait dengan ini. hoy bat idang ba artat ikhlung hadu kata ka jing sniu la mudos Sebut memiliki jingjia ke senang ai kam dan bentai ban tip ne ban yu na harus kom Kani gadi kijing jong imlang sa kalang jongi ba bunsin hingi juong ba kam silok ta mano ban wan interfere kat bom wan hi manga mapi ban wan yathu ban wan ong banga shem jenjar kumta to le len to yarap len to sning to kraw len kat bangin pat ong mangi dan bawan mangi kheni kata kakam silok kakam siying ta mo mentangi la tip syai bat kala syai ru kedar ba kadika domestic violence but kadai ke bai la kala pau badai bai sya thang ha ulok jong i te ya u la de arrest la de kem but unsadon ha judicial custody te nang ta ki procedure ki investigation ki niyai but nakaleng jongi ngin kerpat bet bakin khamkloi but bakin nom ai ya ka jamin dan ka bill nagabenta jong ukat ba khamtam ha kini ki por ki ba idang don ha kata ka jing sitam jong i ka ba khamjur mo thanang
ba i ru ing la ban kham koi kloi hang ni tena kalian jong ingin persang mi kumta ban pen slim ye ka jamin ka jong u but ki benta ki bade ban le ka ain te ka code kan sa shim ye karai but ngin IT ha karai jong code hi kata SP official. hoi ngin pan ye ka report na ya SP office ru kumbanga ong menne ngan ye kendu i DGP ru ngin ye discuss halor kini ki phang jong kani ka case ka bamenta ru Nomor bawa di workplace post di Davis kena aware nomor bawa kalau nak cek nomor sebelum setahun kalau kada mana di suspect of conflict that's why they didn't report. Kata dia pasal nomor bawa kenapa sih report. hoi nya ban pan ki ATR tingi jupan hi kumbanga ong menne ngila sim so moto nagaleng jong ka NCW but hapo lai sngi ngin sa yo hi ke ia ka report na ki Meghalaya police dan na Jaintia Hills na office jong SP ngin sa yo ia ka report Por by one tega condition ju kham snew nomor ba ye patient karong dehydrated ba na aduna ka bam Muhammad te ban yo ban I drip ru im dan chu ki veins ngab e te ka chaka ba ing ru kala chkhlia ba nomor ka jingta dawai ka si e te por by one ru ira stom te ngila kumno ngila yo ban I drip he tang ba harin arsi lai ski to ka drip ba I ru kala ko veins ru ki the ju im nong shu nga bo ki veins ba kham chile shomet they have kini por ki you breast ki ski kar bar ngi dressing you ka khoi kala sang khoi kala improve te ni kong kam la hi ban bam tang ba den preng la prasang ka la patai ka ngi la encourage ka ba kan bam te ha ki por ki ya pre kala improve ha shu palan te tenteng la sangya do ban I drip ru te kat ba ding iya ski kara ko ba clear kala sang khoi kata din jayu pada suddenly pada ko ong bagam tre show ban dressing ni kong ni ong balai te ko ong ba ka pang plat tinggal eye injection ban pina jupang ni dressing hi yo hari katu pada kam sha show ban eye injection room tre show ban eye dressing kam tre show ko ba kwat shi te dangi lap convince kan ru kam tre show kadu tengok on kwat shi jing te kan non dimai ka jikin jongkai he ka fi quality phya be hi da ka mon chong da ka kham da pha gina hospital gin te hading to shu ki bahi ki sain te ki la shi te min pe ka poi bang men he ama condition japa ban ka improve ai ko bawan ni manu wa yang mang ni mon la mu nok he ko ka shifti mun da hospital kan da ki suspect ba giwan ba dan mata ka jinjia sha thombo ni kham suspect nomor ba guan ru ki shu ong ba ka ur ha jaka thang te ki ong ba klau khon ta hi te ka lok ru khamong e te ngi ashim ta ka statement ba des im suspect brani e mo te chu ko paru ni case ki inform sa police boot ula shu register from their side but since they don't become suspect of any fault play we just give the necessary treatment and become pa shu ye ki ban ka ban yin investigate kumenta ba apa perthai ba don kata ka jing thombo thai ka don ei ti ki kan ko kom hospital kan le ni na ko ba tu kan shong na ka liang hospital tingi atang jing sumar ka ta investigation ka ba yu te kam shong ha shong ki bari ban police baik